Presiden ka Meghalaya Pradesh Congress Committee ba Vincent H. Palau layathu ba ba kansing lensyang ulaya kendu ya ban pentim ba unmi no na ka parti Congress badlej penyeso sya ka parti NPP. Uba Palau loong ba ka NPP ka lalik ban kular ya umla bantim. Henry dayale na ka parti Congress udan ka thong banjom. Henry menta umla bantip ka banjia namar kinong kersan ka parti kendang ya kendu ya Uba Palau la kerensai banjob ke election kamdai tang ka pisa. Henry ka deiru ya ka nongrim ka ba ka seng ka yeng ka jinglong ukertong ba ka jingshania jung ki pait baru ka dei ka badon kam. Ulo ongru ba ka mau kenro constituency ka dei ban yesha sakat tu kat ne omla bantip sa ka weiru ba ka parti NPP ka labon pisa palan imat wat happening kinong yelam ka NPP ru kaladon ka jingya ko ban yo long menteri rangba la dei na east ne na west. Uba Palau loong ba menta kelasuk bhai ka parti Kongres ban lech ki pait ba namar ki kertong ki dei ba ompat dondang bon ki kertong menta ki dei baladon ka jingnang jingstan bat ki officer ki bla shong thain na ka kam bat kamdan artatin ba ka Kongres kan sale bha ke election arhajar arpholai ban yo ek jingjam NPP bat ka likulari ne na tip rei la do yele na Kongres ne I ka chance ka don telumi na Kongres kan panot pan ong namar ba natnya sio bu unsemi na sun kitu kinong tre kila mungkin sani kendo ingai sibet kinong tre nak tu konsumsi tenun pandur ban om long tan re jingsha man hakene baladep mu mga baru bacal sebadu ba pensingai nyela esong badu ban yepek nama election ni kamsong tangak bisa election ni tonga ka ideology bekidon kinong tre bekidon kajing sania jong kibru bekidon ketika konsumsi bagi hidup pak ketika konsumsi. Tengau di banian syak mah adin katu kat ni tambah ngantip segawai ro ketika NPP kelabon bisa pelat imat ki leader ro kadon ka competition happening jong NPP mano balong chief minister la deu na se island ne chawes tengah try ka competition kat ki is ki wes kajor bah po NPP na desperation ro kajor ka competition ro kajor kata kadau ki persian ban simban kene ki babon ki candidate mani markin organize NPP ban betrer ban lek NPP ki organize kuma kongres nanta ki satani buat kongres ki select state dekat lo gila pantan in sampai gila pantan ki leaders kuma IP ki presiden ki secretary joni namar gila tre gila penbiang re ki voters pat hado kat no telada ule ngila ready namar mga ki ula keren hok iba dan kam te ngala I la ready te ngila buat kandidat hi tan kajing sisa ya ba ngila krum la persang banirap la kiu kat tu tan diki te ngapat biang ta kasimpor ga jenjari na sepe jadu kan no ang long aware na tipi kata kaja ya kajing sisa ta pakiong beuru la keren hi ngi yo ki kandidat bon ki ba biang first time yo na ki professor ki aiten nanta ki katu kat ningut ki ex officers ki ban join ban ni na I karohil sungi biang ba ka quality candidates ke jing tres tom jong puro tengah marketing na karohil skin le bai ba compare bat kani baladep ni kan le ka mata